Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u an. Hadin ba ngilawan kendo ESPA wala daim dan menta kasngiru te hadin ba wan kendo bat hadin kadon ke jingyalang jungi kipara kinong yalam jongka sunjuk kitrai bat kinong nya kali kamai kebriu hinyo trep ngi ngila rai bangin aipor ya ka administration bat iki bor pulit shitayo ban shim action persya uni ubreu bala jorong kti yo para jungi bat rung ngi demand ya ta ka immediate arrest ya ka strict legal action but you revocation of arms license lada kadai ka legal arms mo jong ada udan license kata lada dan ru de ban pengat hapo jong ka arms act illegal arms act ya te kumtahi na kalian jungi ru ngikwa ban pentip shapi ki pai ba bat ru ki para jungi ki hemnan jungi banyak kali kamai bangin aipor ya ka sarkar bat iki bor puret shitayo ban shim action persya ini ubre lada pim shim ngin hiar ngin hap ban hiar madan ban mi madan ban persya ikani ka jingle jong ki bor ka an ba ki kim sut nyau yang ngi ki beret ki barya